Kabenta kabalai. Kalili anda kalami na yeng jong Usam. Kasyuhat nanti na jan ka yeng jong kasafi. Mat anda kalapoi kam hajan kasyule menle kumbajero. Bat kasafi haba kayo sngo ya ka jengjero jong kalili kasyupej na jingkangit. Bat hakum kata kapor kalili kasyupen ida kasain. Bak mission jong ka kalalong kabajap. Bat kani kala ajing shkain kendiat ya ka bensem jong kasafi. Matang hadin kato kanipor kamit kalawan. Kasafi kalakwa dik-dik man kendui Usam. Bat kumta ka pendep kloy ya ka kam jong ka kata ka janmit. Kamedu jong kasafi kabalayo iya kene. Kadap daga jing subas new ya kasafi. Bat kamundur badon baka safi kamut banle. Bat dina kata-kata ka kami sani ba ya ka yaj ya ka yeng jong ka. Kasafi hakum kata kapor kacutuai hau play bau play unpli ya ka lat ya ka lenti nak mata jongki bakin kendo hakata kami hakawe kaliang Usam haka yeng jong suk man sem shu ban shongkop bat hakata ka janmit ubam jakloy bat urung kloy syakam raju bantia kan arsnem hakata ka jiyal lenti jongki kumshi samla kimpat cukendo menuru hakapor mate namar nado kapor baki dangrit hado kapor baki lake class kipule haka jogo school but ka college Henry kata ka jingteng jongki banyak lat ka penporeki bakin kendo shiteng senia Usam utia shipang bat ukhe shipang bat ya khmet ya ka khamat jong shayeng bani da ka jing duai yo play Shipang upej senden dishno shipang usyang shirom sheneng hakata ka kamra jungu bat shipang ulat thia hajing thia jungu kumta utap daga jing lenga daga jing pisa hakata ka janmet menta kapor kaladap khatwe baji demet markat banang jan nang jan kata kapor shaka khat ar baji kumjuru kata ka pensim juki kanang pisa bat kanang pisa bat hakum kata kapor upej ya ka baji jungu khat ar tuna shipawa Wut umi na yeng hakata kapor naga jengkang kaba na syadin jong ka yeng jongki bat hakum kata kapor umut ban rensit ia kata ka kondro jongki uyo sngow ya ki katto kat ni teliki kesau ki baya wer habar jong kata ka yeng jongki bat naga jeng wer jong kita ki kesau ukupa jong Usam na kandit baru shim da udeng bat ube ya ki kesau bat kata kapor Usam wut biang syakam rathia jong baru le menle kumbayo thia mentah kapor kala jantap kat arbaje san menit duna suki chai uplit ya ka jengkang jong kata kapor baru yo i ukupa jong umpat yo thia bat hakum kata kapor udap daga jingting udap daga jing pisa daga jing lenga namar lada umlet ban kendo ya ka safi hakata ka mit ka safi kan le marwe hatra jong utau dingri bat haka jing don bok jong uyo i ukupa jong mulai yo thia bat sajisen umi biang na yeng jongki uran sidi ya kata ka kondro jongki bat kata ka por shem layat na kata ka lenti ka bak juyat mandagasngi usyat lengba jongki langka bersuki pasuki uyat top bat khadu ulapoy hatrai jong tau dengri Usam utip pa judon briu ki banur banlej hatrai jong tau dengri namar karkum ka jinge jong kinong songsnong padon ki ksoj banmid haka por khat arbaje hatrai jong tau dengri hagawe kaliang kasafi hayeng jongka kasyukir nakata ka jing yo i jong ka meido jongka namar bakatip patang ka meido jongka hi ka batip ya kata ka yaj ka yeng jongka kasafi ru haka jukur kom kam shem layat lengba jong ka git Henry ka shurun sit lengba kata ka konro jong ka yeng jongki bat namar baka lengkot kumta ka shim da ka we ka mula bat ka bu hangta paniyeng halor jong kata ka mula ban rensit ya kata ka konro Usam haka ka por kat ba orang yeng hatrai jong tau dengri duk ka kende ka mensim jong hata por da ka jingting bat hakum kata ka por kensan kawan ka safi nan din jong bat ka kudup yo bat Usam hakum kata ka por da ka jingting umut ban perta Henry ka safi kala set ya ka shentor jong Usam bat ka ong haka por ani ka jingting unu hero jong ate bat haka ka por baro arko kila ngapcar kila kudup iwe kila kletlut ya kata ka jing jongki kila kletlut ya kata ka jing ten jongki ya kata ka mit kadai ka sen ka panengkong makin nya keduk kumta bat hadin khat ars nem kata ka jalan ti jongki ka sen ka panengkong makin nya keduk ka safi ka ong kata ka por sam nganom pelai shu epi dal leli roem ngakwa ban kedup sa epi paro ki jing im jong akum ni bat hakata ka por kat ba kadang kudup ya Usam ko yo sngo ka jing ti jong kulong snam jong bat ka ong ya Usam hata ka por balai pila ting ne nanting le yu juba Usam hata ka por kat sau put ka kenro jong ka yeng jongi bat ngajom ya kata ka kat sau phet ka kenro tang ban kendo ya pi
namar baka dei ka sin ka banengkong bangan kedup ye pi kum ni dei na kata ka daw ken ka kende ka ni ka shadem juma ka safi ka ai shi thap ya usama ka kapor da ka jing i bat ka ong yu ka kapor balai pem shem lawan manem singi ngala ap sa ip lai kan ta ka to ko chaka Henry pem shem lawan Henry pin pan pi shu ya lam shangkai yo pa chapi ani it petip manem singi ngami na yeng ngamut man kan tu ya pi hite Henry ipa ken bai kan mau ya ka kam ka kongsan ka ba ihab an pendap abang kumta ibot yang tu kumta ngaban sing haban ya lam ya ipa shabang de na kata katau ke ye ngaklam yo ya kalat pan kan du ipi menajan mit tomele kelet no ya kita ke ko ong ka safi ha takapor fitip ni amsam bo pa janga bat ki bahaya nga sam jonga rengkat bat ki bahaya nga sam jong ta ocean rang kila ya manjur ya kata jingi tektin hadin shi post ni ngin sa penhir sanjat pat thik hadin ar post ni kade kaski bangin ya tho hatu pila prakhat ai sam ngala prakhat ken ngam tip shu kan le ayu ken ki bahaya nga sam jonga da leli ro em kinom hun ya kana jingi de happen jonga bat jong phi email ibala tip ya kata jingi de happen jonga bat jong phi im hun hit dot ya phi kat banga persang ban persang tho ye me pa Henry kim skau tho ngam tip shu ngan le ayu ken ko ong saka safia ta kapor I me jong phi tip te kala suk em bani tho e pa jong phi em safi kam long ka ba sup te I me jong ale ila ma ham lu pa nga ba inom not bani tho e pa jong ada leli ro em ko ong saka safia ta kapor tu keren la ka keren kin sam marja ka ek hadin ngin saya pe safi ani phite iba lulu shisha phim skau tho te bahaya nga samjonga ki bahaya nga samjong phi lene ki no ki bru ki ba shong snong hapo jong ne ga snong jingi da lelu em kinom ngai satya ya ka ne ka jingi happen jonga bat jong phi ki bru jong ne ka snong le ki ba kaman sem jingi ka longkum ka khanyang ki bomju salia ban ai ya ka no ka jingrai wat ye kam ibarit baro ki ai ya ka jing penchitom da ka ba peniap yo bru da ka ba thang im yo bru ko ong saka safi ya ta kapor ma phile ukpa jo phiu headmaster jong school ubala nang ubala start ki bahaya nga sam phi baro ki bala nang bala start kin sa tho ke nya ta ka jing i aplen jonga bat jong phi ong sa usama ta kapor headmaster hana ka ta ken ka de ka jing e ka ba kharao ipa jonga le barabor ju ong nya kata uong ani ka ukhon jong headmaster unia tho bat ku kan thei ka bana po jong ne ka snong jongi ka jing sneng ka jing kraw ayu ka bangala ayame ba men ye tho bat ke bru ka bana ka ne ka snong kata kam de tang ka jing kran jong ipa jonga ka de ka jing kran jong baro ki bru hapo jong ne ka snong upa jong phile ubatang na ibenta I jaga iba arphut salia banila thama bar ka snong baro ko be hato phim ju kan mawe kata ka safi ngin le ayu pate sam sumpa si pan wat ya kalat klanti ka ngin le ngani kran bar imido jonga ngatharai imido isgo tho ya kata ka jing I wasisha bat ladang ye tho ya imido ini tho ipa jonga bat ipa imju kan tat ya ka jing ong jong imido ani safi wanam le ya kata ka jimbakla kan sami ka jungkul mar ka bakrau ba po jonga ka snong jongi ka safi wat ken ya kalat klanti ayu kan ngin le usam ka tantang ka we kalat safi bat kata kalong pa hau ta ubriu pa jong phi uthmu ban pani thoi phi ya tho baru ta ubriu bat hakum kata kapor ka safi kala dap dak jintom ka bat ya ka sopti jong usam bat kala ong ya usam kata kapor kumno menot ban ong ya kum kita ke kintin yang ngamju perkhat da lele ru em ban ya tho bat ki briu light no tang na phi ngamju perkhat ban IT ya ka met jonga haki briu light no tang happy hato milaklat ya ketu jingkular ke bamila ayanga bangin imrangkat bangin ya perangkat hato ketu jingkular ke bapila ayanga kilong tangki kular kamkai ya tho yang asam usam upon phaya kata kapor safi be jonga ngam jukular kamkai phi ketu jingkular ke bangala ay phi bangin imrangkat bangin ya perangkat kilong ke jingkular ke bangi ay hagi por ke bangin tangrit hagi tu por ke bangin pars ngotho ya ka jimur basisha jong ka jingi ya ka jimur ke basisha jong kata ka jingja buram ka jimur ke basisha jong ka jingede bar ke bahaya ngasam jongi ka jimur basisha jong ka riti ka dustur ka niam ka rukom ka ju ka jing sngo ngarung anton ni phi nalo ka por bapila bat ya ka khti jonga ha ka por banginang syong ha class 7 pad manubati bakot ko por bakum gane ka skiru kanwan jia ha ka jingim jongi kitu ki iki baro kilong tang ki jingle kana jongi kasapi ka ong ha ka por kumno me ong ka jingi kana ngabat ka ti jame tang shisen ha ka por banginang syong ha class 7 henry mamehi ken babat sa ya ka ti jonga ado ka por bangli graduate mamehi balekai bat ka jingi jonga sam ngam laban jongai dan lelero em na pi
Usam ulah cuba piang kata kapor. Sapi kampat don ka eru ka jinjia ka bajia pleng jong pi bat jonga. Da ka basuk ngilaban paidin ila ka jong ka jingim jongi. Bat ngin yo ishisha safi bala ngin paidin hala ka jong ka jingim jongi. Ngin yo ya ka jingim ka bat tamai. Bat do kulet no ya ka to ki khat artali kisnem ka bangi ya lenti. Bat to shimeki tangkum ka jingi si parlok. Bat ngakular ki pi sapi bangan long uparlok ubah hajan tam bat pi lapi kendu ya kanu ka jinge haga jingim jong pi. Sapi kat arsnem yat enti haga negi yat enti jongi. Ngampat juk tak ti pi menuru daga jimut ke basniu. Ngampat juk mi pi menuru daga jimut ke basniu. Ka sapi daga jundom ka ong yo sama kata kapor. Kumno me ong bat hakum kata kapori ka sapi. Kala pende ya karemiang shentur jengka bat karemiang shentur jong usam. Bat hangta kala kis ya usam. Bat hakum kata kapor usam ro ula kudup ya ka safi. Bat hangta kila do kila taj iwe ya iwe. Henry hadin kato kan ipor usam ula pelat ya ka ketijung bat kila pelat ya ka shentur jengki. Bat ka safi ka ong ya usam kata kapor. Sam kawai ka dekat mejonga kade ka jongpi. Bat ngamju kami nanti menuru ka jingim jonga bangan IT ya ka mejonga haki wepat kibiru light no tang happy. Usam hoj safi ngarunga ichi shayepi bat ngarunga kwa kumtai. Tangba ngala ting palat ya ka perthe ngatip baki bahaya nga sem jonga bat ki bahaya nga sem jongpi da leliru kinom hun ya ka naga jingede haplen jonga bat jongpi. Ngalayo lupa ya kalawe, ngalayo lupa ya kata ka jing ya kata ka thama ka ban sahir ka safi biang ka kata ka ba ongpi nganami tho bat no panuru ka bahaya nga bangan di ya ka bi bat ngan yap sendon. Usam ani sapi pimla manyo ya ka ka bangalayo lupa ka sapi ngin yong la ka yong kum tugen bat hadin habur ngin sa plapat usam uang biang ani sapi pitarai hadin bangila palai kata jing ijongi haki bahaya nga sam jongi pitarai bakin pediang ya ka jing ijongi kin thang im kin penyap yes don yangi hang nehi hatrai jong ni udeng jeri kin thang im yangi kasapi ka ong biang kata por ngatip yo pa jonga ngatip ya ki bahaya nga sam jonga ki i bahaya nga kinom penyap yanga dan leliru ngatip bakin sa pediang ya kata jing jonga pa jongpi sam nga i chisaya pi dan leliru ngam laban jongai na pi. Bat hakum kata kapor kayam na kajing jauh umat berusam kata kapor unyat ya ke umat jong ke safi beruang hartat ya ke safi ai por nga setangkat to kan isi mangan perkat ke safi kala ong biang kata kapor gim don por shu ban ya perkat setang shi pos ngi kan dei kapor bangin ya penhiar senjat ba hadin ar pos ngi ngin ya tho hatong dan don por perkat ni sama pi ngam kwa ban ya tho ban tu bru so pa ban ya lam nga sha ru ong sa usam kamlong ngebasuk te ngahapan ya keren bar kipidar ngahapan wad ya kepisah kamlong ngebasuk te ko ong sa kasafi hata kapor wanam tok inga sam sobha wanam syukur syu nga bat laram syukur nga hagas ngi mangan penhiar senjat menyo ya ka medyap jonga ong biang sa usama hata kapor sapi sobha se wanam le kumta syane hanga ngan wad ya kelat kelenti bat hadin jong ni baro armut kila kedup yang iwe ya iwe bat kumni kila kedup daga jeng jar bar kim skau tho kala yaj kapor jengki bar minta kapor kala de ar baji usam ul ong ata kapor safi kala de kapor ni mengali paino ina slam plat anila ar baji minta ong sa safi kular yanga bapin bat ya ka jeng kular jepi lungkum ta nganam kan randen ban le ya ka eke ka bangala kular pi ong sa usam token it shania hanga bat hadin jong ni usam ulalai on ya ka sapi siteng lenti bat hadin jong ni ulai paino saying jong ka sapi ashwa bakan boy haying jong ka kala rensit ya kata kondo jong ka yeng jong ki enda kala boy hapo jong ka compound jong ka yeng jong ki ka wat area hapdeng jong kata ka jingdom hapdeng jong kata ka sendia ka wat ya kata ka mula ka baka pun mene haga por baka rensit bat haga jing kendit jong ka kata ka mula kala jano na kata ka jaka bat hangta uklong snam jongka ulatit hamstead bat ka pus ep daga jingting Henry wat la kataru ka led la ka led shakamra thia jongka bat enda kala poy hakamra thia jongka kadap daga jingting kadap daga jing coastline manusia kepala shim ya katu kemula ka bangapun mene Henry habaga kan mau ya kata ka jingdo ka banangkong ya kata ka jingkis ka banangkong empat usam kajano kata ka jingting kajano
kata ka jingkos la jongka Henry manokin bala shim ya kata mula mano bala yo iya ka haga por paka kiu ya kata ko konro pada sya kata ka nusib jongka kan ilam ya kata ngin sepit haka bentah ka pasau